Luar Kapatisi TV. Ka undi basnyambat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Dak babu hakmat ya thong ban pet ngor ya ke jingle ko le suba kedor ba shnong la jumkhra de ke jingle trailang bat ka Meghalaya State Pollution Control Board haga khandai trek nai lur arachar phausan klale jurep ya ke jaka di jingbam khutia mutia kibren hapo opur usam jong shnong la jumkhra kene ke kin hon ke bekin thop yorang ba shnong ba PS nong kenri porba TD mirbo lembar senior environmental engineer ke Pollution Control Board uba wan shan bor kharkrang lalap babuan na kini jaka di jingbam kimdan satya yaki jaka pintut jabo na dukan nalokata lalap ru bakimdan satya yaki effluent treatment plants bagi penya yaki dukan klaim ka certificate of consent baju ai de Pollution Control Board kini ke jing jurep kelas dang na yau shillong bat yaki dukan di jingbam badan harut surok klaim kra main road दरबार से है और ये पुलिस को filter yung dalam kami tangki solid yung kaumbat kan ulit dengan film jadi jangan ano datang itu bisa makan beach ng bukan dan seperti cerita batas uknya itu nih kalau nak uknya lah kacau berat berat pasal lah itu malah itu dan ada pembelian kapal semua kamu buat situ hai अब manager आया या नहीं establish ठीक है हम आंटी को फोन कर रहे हैं नंबर है ना आपको शिप नहीं मिला
Sim Dakarai, Poka Executive Committee. Nomor ba ni pek ba om tangi kam snong ki bangi pek mo ha ki babun ki yang rai ya ka khu ka suba jo me mariang du ni ni so khialam. Ti ha ka ban kong ni le pha da ka city cha I rangba officer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board I ba wan sang kartang juru sai kong mukim I bade ha po ka food safety te ni la yo ya ka response na ba wan sang hakaba I mairang karbat ki officer jung I kile wan chani ban ya ban ya pek ni kidukan bam hapo kasnong lam khala menin kasngi ka pratarik September ngile ya ka dong du mori bro kowe tem tak kasngi pak ni ya hapo ka dong main road ti ni syamba ki don kidukan ki ba ladon ki balbut ki kendon balabu kasnong ba kunjuru na State Pollution Control Board ri ki dang bun pat ki ba empat biang ha kita kilian tiknang ba kan long ka jing sngan ya kinong bam kinong di ki baba ma kidukan ba pe kumta na kalian kasnong ni syem ya kanikala ya kanikalunti ban pet ba kamay mariang ka di bangkut ka koy ka kiya ki briu kalang ko bakon salatam te ki jing lap jung pi ha kani ki jing wa boksuan ko pi hadin bangila ya simti kum kinong punya snong na du sem jara tua abangi isu ya ki NOC kidukan bam ni kawin ki kendon ka bakon santam kolong ba ki di mandon ya ka effluent treatment plant ka ETP ti hadin kata ti tiba ya yo NOC nang kibu kita ndai haswa jo katapan kam simladon kum kata UAR ki don pun kim don ti kum tangin mansi bangi abi ya lang dekat bat ki bor jong ka sarkar ban pen ba kinir ki di ban bu no di ETP nang ba kan no ka jing ku jing suba ya ka ko kya ki nong bang ban ko ka ba ari ka mai marian kai ka no por fi ai ki bi ki de ban bu pat la ki bambu ki ba pun khanya ka an kai ka sinjam bu fin na kalian ke bor snong ngin saya klip jing ba ba I bahon sang khatang lagi nya bu por kumno lami katno nang ba kini hidu ki bam don ki ETP ki babu dukan bam kin haban bu no te manta kasi la cek yang tong main road di ba ni la ya hi ya kini ki ETP hi di ba babu hi kalau no tang 10% dan ki babu baru khaj ki ba na si tungko be sana la de takara mengi na liang jong ka snong ngi sokhia ni penpa ka sokhia ka musimba ki ki wa ki nala ki dap ki sma takara ngi sim ni ka senjam ka na liang ka snong takara wilayah jaga dia tre sistem na liang jong ka pollution board ko ki alam dari sa khakrang sa wasan khakrang bagi la ploy mat ni di officer jadi bila ploy ka ban ya snok tilang ban ni ban ya trailang ni kan kam te kan ka jing sim kan ni senjam bu sim kan ni ka longpum ka kinja awareness ye ki try dukan baru kan nang ba bon hi manong ki na kini ki try dukan kimtip kai kata ka bakin haban register ba ka pollution board kata ka ki consent of operation an establishment ye ki ni ki dukan nama baki dukan bam hi baru fight dia ban yo ya ka registration na ki na ko pollution board te ni penpau ka ji songo ko bakau na liang jong ka pollution board ro balai sim khai kan ni te kani kalaya rap sibon ban ai jing tip ya kini ki try dukan ba ki kin nani sifat kin stang no ya ka ban late ban register
nam ta concern of establishment and operation of store macam ki store ya ka jinglong jing man kehidupan te nakaliang jongi ya kajing ta kajing sim ya kita senjam ke ban sim te nak ka jing sha hina kaliang jong ka snong jongi te tang kum kan ka solid waste management kapa nakaliang juga district council ka ibor yang ini ngila ban cuai kita kinja fine te handai hakabia dei bat nakaliang jong ka state kapa ni kalian juga government tengin pasat ya kan ni ka bor hakaliang jong ka state Meghalaya State Pollution Control Board maka dei ini ki bakam don bor ban le ka ki berkai kini ketika sim kemeningkong kasih jam baka dorbasong dari tra bakala kini kiti sya office rekam ini dari Meghalaya State Pollution Control Board akabiya dei ban ya akan hukum ini perman kini ki jaka kiba dia jembam kiba shedding shed lagi three joints ani polang kra kejing temu ada apa tu gusti hapor ni keren bre bi ba thiari boy bre ba kejing temu kolong ba kiru ki ba ban sotho ba kani ka hukum penia ya ka office ni ha ka be dei bi kini ki restaurant jaka kiba dia bam kiba chef marbam ta ki pa ba haga menen kesini ni lah long je kendo bin la sangya du fire brigade but away ko abang ba nakaliang ka jom ka dorbash nang sim ya kini ka kabu makan ai play ki nomor ba kani kalong ke iki ka ba ni nakaliang ka office kina jupa bor ba kan don ka jinya trelang apeng ki dorbash nang but ki not rekam di office ha ka bi dei ka koi ka suba ni kong ya ka kabam pada kerja rule ya ki rokom pen tu ki jakria le ni rokom te perman ki jakria ki bami ki jakaba kuban ki bri ban ba me awai kalong ba jekoi ki suba jo kasnong ka thau pada kerja ka poru kalong de ka jing singan namta ki ba on man ba ki jakak ngatrai na kalen ki filasaki ba don ki jakabam ki ba tu ki ba ngatrai kan bu jingkli dan ikat penartian diberi ibadah ini kita bicara kan. Jadi ni kalau tang bangin dokti nu mereka selong hi nampak jing kita ladi hi nampak jing ko jing suba pas jing ko jikia. Te kawepat nak kalian ga office ng pollution control board man ki por hi ngla ju kumi lamba ki pathai kubor ba kino ki bobo ban sengi ki kerja business lagi di hotel lagi di restoran lagi di kapam fast food ba ki di banyo kata ka permission ka ba laban set hi de ka an hi under the water act ka air act in de halor gani kalau ngaji kentu man kapon rei so thu hi ba kanong ba jungi ka he las ngidon breru ka jing penyat ka shnong jungi bre ka ba compare ni ki jelah di India agaba ki dorbar snong ki don la ka jom ka kitia kani bre kalong ke ba naklen jungi sutanat ban priang ba ka don ka jinge trilang ka jing stu jumot aga be dei bat ka rukom penya snong bat ka rukom penya jungi bre aga be dei bre bat ki an ki kanun bre ki ba te ki aga department jungi kitu ki bala yo lani ki belawan support office jungi ban apply kita ka permission ka ba kumbala bu hi ka kita ka ian mo ya kita ingin lap bagi kibiang kalau benar kendiat sesuai kejing guna ni kita ini tambah tim lap ya bahkan don kata kejing penkeng begon ini bre ki bam simdon kata kejing bet nak office ni te habakut bre ni akhir baki ki ong tip bahkan don kum kata ni haple ni habu kata ka ku je ko shop kan tu sanala te kalong ki ka ba bamla ban priang namar ba tim pareng mo ignorance of law is not an excuse nomor ban kalian office ini nomor taipor nomor ki kren bon sen ni laju persang ban kentu yaki pajba branding temu ba inseng gini ki mo ki kamai nam tai ladi rei ngim khangi kata de ka ju kapor gini ban sutu pre ki don ki rukom ki don ki procedure ki don ki an pre ki batte pre kita ke kadon nem ka fine se kini ho ya kat kum ka yu mentangi lembaga ni kajing ya ka snong ne ngila sim yaki jing banyak ju dukan menuba dei penyak dukan meru kontak number
dia kan sedon pada ke jing isu pada ke notice ki namang hab alat ki bakin apply di bala ban penbiang pada ki kendon pada kat kum ka jing syak pada juga an pada tetap kemut in hab ai jing pada ki tambah shopping ai jing pada ke an hi ke ladon hi ke ka pasi ka menok meglai ba in syak dan kuna Kanu kia ka kata kasong haka ngimla banong ba kadon be sensar kasong haka bor jong ka dukan don ki ba investment kalong katno halor ke investment betul mereka sa wan mereka kan guna Te kumpa kat no pore ya ai pada kini makin em kani menta nginang ya ngin persang man pendap menta sini ni pulai ka ngin dap ngin hap kontribu yang lasai te ndala dap betul pada nak kalian jungi pada kan sabdan pada kata kajing pentip ti ngam tip dari ya bet jaga dorbar snong pada bengi pen lembaga dorbar snong bahkan ai yaki kata ka jing pentip ba bakin bu tak kapur nomor bahkan ni sinjam kasim kia ke dorbar snong ingin haburam hi kata ka yujoki de namang ingin depni pada bingate ngia ya ringkat pada berki pada kan wan pada kata ka jing ya sutu jumut ka jing singai pada le yuki pada bikin senya ingi kan